Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, mynta ngi dang ïohsngew ïa ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Dang shen ïa kajuh ka jingpule ngi la ïohsngew katkum ka Gospel jong u Ïoannis. Hynrei mynta ka sngi pat ngi ïohsngew na ka Gospel jong u Markus. Kane ka Gospel ba mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga ïa phi ban puson arngut ki jinglong lane ki characters kaba ngi ong. Nyngkong na shap eh ngin peit ïa ka jinglong bad ka jingim jong u Ïoannis Baptist, bad kumjuh ruh ka character kaba ar kaba ngi ïoh na kane ka Gospel ba mynta ka sngi ka dei hi jong u Jisu, uba dei U Blei jong ngi, u nongsiewspah, u nongpynim jong ngi. Haba ngi peit ïa ka jingim jong u Ïoannis bad kumjuh ruh ka Gospel ba mynta ka sngi ka kren shai ba u Ïoannis Baptist u la wan tang na ka bynta kawei ka daw ngi lah ban ong. Kaba nyngkong ka dei ban pynkhreh ïa ka lynti na ka bynta u nongsiewspah, u nongpynim. Haba ngi ïohsngew bad pule ïa ka lain kaba nyngkong na ka Gospel ba mynta ka sngi, la ong ba u la wan ban pynbna. Namar ba u dei uta u nongrah khubor. U Ïoannis Baptist u dei u nongrah khubor na U Blei sha kane ka pyrthei, ban wan ai kata ka khubor kaba bha, ban pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi, ban pdiang ïa une u nongsiewspah. Uba ngi ong ha ka ktien nongwei u dei uta u messenger, u nongrah khubor na U Blei sha kane ka pyrthei na ka bynta jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka mat ka puson kaba nga kwah ïa phi ruh baroh ko hynmen ko para ban shim ha kane ka sngi. Kumba u Ïoannis Baptist u long u nongrah khubor na ka bynta jong nga bad jong phi, ma nga bad ma phi ruh ngi dei ban long ki nongrah khubor jong U Blei, ki nongrah khubor jong U Khrist ha kiwei pat. Ka jingim Khristan jong nga bad jong phi da lade ka la dei kata ka messenger lane ki nongrah khubor. Haba ma nga ma phi la khot bad ngi dei kita ki nongrah khubor hi da lade, ngi la rah ne em kane ka khubor ka jong U Khrist ha kiwei? Khmih ïit ïa la ka jong ka jingim, puson ïa la ka jong ka jingim. Hato ma phi baroh kiba shong hangne ha khmat ka duwan ka dupat ka jong U Blei, kiba shong hangne ha ïingkhuid ïingkyntang ka jong U Blei, ma ngi kiba long Khristan kat kine ki snem, don kiba long Khristan la 60, 70, 80 snem, ïoh lehse, ïoh lehse don kiba duna ïa ka 50. Hato ngi la rah ne em ïa kane ka khubor babha jong U Khrist sha kiwei pat ki para briew kiba ngi ïakynduh man ka sngi? Ki briew kiba ngi ïakren ne ïaphylliew ne ngi ïatreilang man ka sngi, ngi la ai ne em kane ka khubor babha jong U Khrist? Ngi la khot ne em ïa ki kumba khot u Ïoannis Baptist, wan phai sha U Blei, wan phai sha ka lynti kaba bha? Ngi la khot ne em ïa kiwei ong pynbeit ïa la ka jong ka lynti, kumba u Ïoannis Baptist u pyrta jam na ka bynta jong nga jong phi, pynbeit ïa la ka jong ka jingim, pynjlih ïa ka jingim ba khur kharam jong phi? Ngi la khot ne em ïa kiwei? Ngi la long ne em kum kine ban long kum ka sur jong u Ïoannis Baptist? Ha kano keiñ ka rukom ba ma nga ma phi ngi dei ban long kita ki nongrah khubor ne ki messenger jong U Khrist na ka bynta ka pyrthei bad na ka bynta kiwei pat ki briew? Nyngkong ne shaba ko hynmen ko para, da ka jingim babha jong ngi. Haba ngi ong ka jingim babha, ka jingim bariewblei, ka jinglong Blei ha ka jingim jong ngi, ba mut baroh ka jingim jong ngi ka dei ban ïai ryngkat ryngkat bad ka jingim jong U Khrist. Ngi dei ban ïaid ha kita ki dienjat kiba U Khrist Jisu u la ïaid. Ngi dei ban im ïa kata ka jingim kaba U Jisu u la ai ïa nga ïa phi, ka jingim Khristan kaba pura, ka jingim ha ka jingshai. Hynrei haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim, ba ma nga ma phi ngi sah jngai na kane ka jingshai. Ngi ïaid la ka jong ka lynti. Ngim shym la bud ïa kita ki dienjat kiba U Khrist u la ïaid, ïa kita ki jinghikai kiba U Jisu u la hikai ïa nga bad ïa phi. Kaei ka jinghikai jong U Jisu? Nyngkong nyngshap eh ka jingïeit. Dei namar ka jingïeit ka jong u, u la wan hiar na bneng sha kane ka pyrthei ban wan long briew kum ma nga ma phi. Hato ngi la pdiang ïa kane ka jingïeit? Hooid, ngi la pdiang ïa ka. Hynrei ka jingkylli pat, hato phi la im ne em ïa kane ka jingim jong ka jingïeit? Ngam lah ban jubab na ka bynta jong phi. Ma ngi kiba ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ngim lah ban jubab hato phi la im ne em, hynrei phi sngewthuh phi la im ne em ïa kane ka jingim jong ka jingïeit. U Jisu u khot wer ïa nga ïa phi, u hikai ïa nga ïa phi ba ngin don kata ka jingïatylli kawei ha ka ïing ka sem, hapoh ka balang, hapoh ka ri ka raid, hapoh ka jylla jong ngi, ban ïalong kawei, ban ïatreilang, ban ïasngewthuh jingmut. Kine baroh ki dei ki jinghikai, ki jingkhot jong U Jisu ïa nga bad phi. Bad kine ki dei ki lad kiba ma nga ma phi ba ngi lah ban rah khubor sha kiwei pat. Kane ka dei kata ka khubor kaba ma nga ma phi ngi dei ban ai na U Khrist sha kiwei pat, sha ka pyrthei baroh kawei. Kylli lade ko hynmen ko para, hato ma ngi ngi la long ne em ki nongrah khubor kiba bha kum u Ïoannis Baptis? Kaba ar pat, ka mat puson kaba nga kwah ïa phi ba phin shim na ka jingim jong u Ïoannis, khamtam eh kaba ngi ïohsngew na ka gospel, ka dei kane, u ong ha lade ba ngam long uba bit ban dem ha khmat jong u bad ban loit ne ban law ïa ki ksai juti jong u. Um ong ban ktah ïa ki juti, hynrei wat tang ïa u ksai juti ngam long uba bit ban ktah, ban law ne ban loit. Ka jingsngewrit jong u Ïoannis Baptis ha khmat U Jisu, ha khmat U Blei. Namar u dei u briew jong U Blei, namar ba u dei u khun jong U Blei, u pynrit ïa lade ha khmat jong u. Ko hynmen ko para, ngi ruh ngi dei nyngkong nyngshap eh ngi dei ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Lada ngim lah ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei, ngim lah hi ruh ban pynrit ha khmat kiwei pat. Wat ha khmat u lok, wat ha khmat ka lok, wat ha khmat ki kmie ki kpa, ngim lah ban pynrit. Balei ngi lap ba ki ïing ki sem jong ngi ki pait ki pra? Balei ngi ïohi ki ïing ki sem jong ngi mynta ki don ha ka pop ïaklim, ka pop ïapynlait san shyieng kaba ngi ong? Kaei ka daw? Ka daw kaba nyngkong, ïoh lehse ka dei ka daw ba ngi ngim lah ban pynrit ne ban pynsngewrit ïa lade ha khmat kiwei. Lada ma ngi ngim lah ban pynsngewrit ïa lade ha khmat kiwei, lada ma ngi ngim lah ban pdiang ïa kata ka jingduna jong kiwei, da lei lei ka jingsuk ka jingïeit ha ka ïing ka sem jong ngi kan ym wan hiar. Bad dei kane ka dak kaba ka ïing ka sem jong ngi kam don hapdeng ka jingïasuk. Ba nga ong mynne ka don hapdeng ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingïakynad. Kane ka dei ka daw kaba nyngkong ba ngim lah ban long kiba sngewrit ha khmat kiwei. Lada ngim lah ban pynrit ïa lade, ban pyndem ïa lade ha khmat kiwei, da lei lei ngim lah ban pdiang ïa ka jingduna jong ki. Baroh ma ngi, ngi ong ïa lade ngi long ki briew kiba duna, ngi ong ïa lade ba ngi long ki briew kiba tlot. Hynrei ha khmat kiwei pat ngim lah ban pynrit. Nga ong nga long ba tlot, nga long ba duna, hynrei ngam lah ban pynrit ïa lade ha khmat kiwei. Lada nga ong nga long briew ba duna, lada nga pdiang ïa lade ba nga long briew ba tlot, khlem pep ruh nga hap ban pynpaw ïa kata ka jingsngewrit ka jong nga, ka jingduna ka jong nga, ka jingtlot ka jong nga ha khmat kiwei pat. Ko hynmen ko para, u Ïoannis Baptis ha kane ka sngi lyngba kane ka gospel u khot u wer ïa nga ïa phi ba ngi dei ban pynrit ïa lade nyngkong nyngshap eh ha khmat U Blei. Lada ngi don kata ka mynsiem sngewrit, pynrit ïa lade ha khmat U Blei, khlem pep ngi lah ruh ban pynsngewrit ïa lade ha khmat kiwei. Lada ngi don ka jingsngewrit ha khmat U Blei bad ha khmat ki para briew jong ngi, khlem pep ngin sa ïoh ïa kita ki jingeh ki jingkyrkhu kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Kumjuh ruh haba ngi peit ïa ka jingim jong U Jisu, khamtam eh na ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, hadien ba U Jisu u la ïoh baptisma, na u Ïoannis, haba u kiew sha na jrong, na pok um ha jrong madan, ngi lah ban ong noh, haba u kiew noh sha jrong, ka sur jong U Blei ka wan ban sawa. Kumno ka sawa? Une u long u Khun ba ïeit jong nga. Sngap ïa u. Ma nga ma phi ruh baroh ngi la ïoh pdiang ïa ka sakramen jong ka baptisma. Hato ka sur ka jong U Blei kam shym sawa ïa nga bad ïa phi ha kato ka sngi ba ngi ïoh baptisma, ba une ne kane ka dei ka khun jong nga? Khlem pep, wat la da ngi ngim ïohsngew da ki shkor ba lyngkhuid jong ngi, hynrei ka sur ka jong U Blei ha kato ka sngi kaba ngi ïoh pdiang ïa ka baptisma, ka sur jong U Blei ka sawa ha ka hima ka jong u, ha ka jingim jong phi, ha ka balang baroh kawei. Une, kane ka dei ka khun, u Khun ba ïeit jong nga. Dei namar kata ka daw haba ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban im ïa ka jingim jong ngi katkum ka jingim Blei. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka khubor kaba ka gospel ba mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi. Khamtam eh mynta ngi la don, ngi la kynjoh, ngi la jam ha u snem uba thymmai, u snem 2024. Ngi don ki jingangnud jong ngi. Naduh mynne mynstep ngi ïohsngew i Father i ong kumno ba ngi dei ban leh lada ngi kwah ba ka jingim jong nga jong phi kan long kaba seisoh ha une u snem ba mynta. Lada phi kwah ba baroh kita ki plan jong phi, ki jingthmu babha jong phi kin urlong ne kin long kiba seisoh ha une u snem. Phi la ïohsngew baroh ïa kiei kiba i Father i la khot ïa phi, i la wer ïa phi ban im ne ban leh ha ka jingim ka jong phi. Te lada ma ngi ngi kwah ba baroh kine ki jingthmu jong ngi, lada ngi kwah ba ki jingangnud jong ngi kin urlong, lada phi kwah ban pyndep hok ïa kaei kaba phi don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi lane kita ki plan kiba phi la don, phi dei ban long u khun ka khun jong U Blei. Hooid ngi la long, hynrei ngi dei ban pynkynmaw ïa lade man ka khyllipmat ba ngi long ki khun jong U Blei. Kam pat biang sa shisien nga ong ba ngi pynkynmaw ïa lade, hynrei ngi dei ban im ïa ka jingim jong ngi katkum kata ka deity ne ka riti kaba ngi long ki khun ki jong U Blei. Lada ngi im ïa ka jingim jong ngi katkum kita ka riti, ka deity, ka kamram khun Blei, ngin sa ïoh ïa kaei kaba ngi donkam ne ngi kwah ne ngi angnud ha une u snem ba mynta. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, to keiñ ngin aiti ïa lade ha U Jisu ha kane ka khyllipmat bad khamtam eh ha kane ka Mass kaba khuid. Khap brip ki khmat jong phi shipor. Aiti ïa lade ha U Jisu. Ong ha U Jisu, Jisu, nga kwah ban long shisha uta ne kata ka nongrah khubor sha kiwei pat, sha ka pyrthei baroh kawei lyngba jingim babha jong nga.